Toh sa sisian pat ay ganig sngi nga ay ngu palat yu play. Bau ay biang ingi ganig sngi bangilaban yu sngaw biang. Ya kaktian ke jong play bangilai kapan. Yo biang yu jing syakri yu try bat bangidang laban yo. Sakaway pat ke sngi ay kabangin ya in yangin im ngin ring man sim panian man sim. Baro kadig jing ay ke jong play. Siya nga naong ifigaway kaktian ko mo debit ag sam ko bisis pa kat pra. O ang kanika lang kasngi ka ba try ulapan lang ngin le kaman bat ngin shot kaman apo jong ka. Ngatuay pa man taga sngi ublayon pa lang ifi bafiniyo kaching im ka ba kaman ka basuk. But bafiniyo iba ki eki ba ja saw dong yun ka partake numla bantu no ika taga ching kaman ba taga ching suk ka jong play. Kabadon taga ching im ka jong fi. Tingin ya chikmat aga ni ka jing shikri. Haka ba nga sami nga nagkaktiyan ka jong play siya fi. Kabang alakren ifi menin ke ski shapang ke subject kabang alkerteng ki TYLLI ki JINGIASENG hagatu ke part 1 jonga ke voice ke bakandai puway but menta ke ski nga kwa bangan ai biang ifi ke jingikai ko mga lakular bagata ka day menta ke ski ngini hikai ye kini ki TYLLI ki JINGIASENG hot nganomla bangan hikai lut menta ke ski naman nga kwa bangan daya binia ba khnang ba bin shai khnang ba bin snotho hakabakum kanu ke JINGIASENG pidan kumno file JINGIASENG kabakum no ke jinghikai fiyo kumno filong haba file JINGIASENG but ka ay ka JAIT JINGIASENG ro ko ba pisyo nga kwa ba pinasnotho yala di de kani ke jinghikai ngan hikai kini ke TYLLI ki JAIT JINGIASENG kani ke part 2 na ka voice ka ba khandai pu ar ya ka ba ngan let bet shakaktian ke jong play Reishwa ka ta khnang ba pinla ban connect yang ni jing hikai ngalawan ra menin ningkong nagane ke gospel ke jong Matthias kalanang ka bakhat lai ngayo igini ki TYLLI ki JINGIASENG day nagane ke gospel ke jong Matthias kalanang ka bakhat lai but nagane ke lanang ka bakhat lai nadu ud khat ka ningkong haba pipule igini hadu ud khat ka ba arpolai ngilap ba ujisu uhikai ya ki TYLLI ki JINGIASENG but haba ujisu hikai ni ki TYLLI ki JINGIASENG na kwa ngan ong ifia ni ko por uklam ya ningkong na ki JINGIASENG uya ningkong na ki nong yalam JINGIASENG nagata ka daw nga lakren menin shapang unong bet but nganom repeat show na mga lakren ni unong bet kabamot ya ki nong yalam ki babsa ki bahikai ya kaktian ka jong play siya ki brio ki bawan JINGIASENG tengangat ya phi ki basngap but baro ki bayo sngaw ngangat pila sngaw to hadukat no bakadon kam bandon kinong bet lani kita kinong bsa ya kaktian ka jong play ka baday hagi JINGIASENG ki bangitan what let ya like nakata ngada bani kata parabor ba pindup shai ken mau lada fidan hagi skul ka baginong hikai kimlong kimla kimbiang kibami ng taro pinlap kindegi khinla kibamlong kibambiang kibamla banikop lani compete but kini kapatay kabanang start katni nagatagadaw nga kwa man ong ifi ujisru ang ladala hikai bahayo sembran unlang kumunong hikai nakatagadaw nga kwa man ong ifi wali ong ngate nga JINGIASENG ang siyong ang sngap ngan pulihi nga kwa nga ong ifi ublay ubo ikinong yalam ublay udo basay ikinong hikai but day nakatagadaw nga kwa nga ong ifi dapet baha fiyo sngaw kumno ikin ka jong play nasi pilit malagi sngi JINGIASENG nasi wat ba pi snap yang nga kani ko poro da snap ba la ka day na em ka kum kitin ka jong play la ka kta na em ka jing em jong fi la ka kawan ra na em ka jing kalay ka jing em jong fi me ka pan shay ka jing sudo ka ya rap na em pi apdang ka jing ka kashan na pi na em pi ka jing lang man sim da snap ba wat na nga ni na kiwairu kataga day ka mga dakwa ban ong kan mau ngam kwa bangan pen bore fi man ong ba mangangala ban kran don ki priyo ki bisubat jubore ki priyo nga kwa ong fi nganam bat jubore fi nganam pen bore ni no ki badana ki JINGIASENG lada ka jing sa nga kambya nga kwa ong fi pi hap ban wat ki jing sa ka baday
naman kini ke affect ke kta ke mau kalau serius kini ke bedangkam bapini ben perkat bah naman ke kta ya ke jinglong jingim jongpi barok away hagani ke pertai but kamtam hadu bapini yang khmat jongplay naga taka daw habang ngakran yung nong bet yagi nong yalam wala isngawi ay ngakran kandiat igani ba yafi ki basngap but yangi ki hikay bangide ban tip hadu ka tangi dan ke jingkit kle hadu ka tangi dan ke ta ke jing ka kalang ka bangi haban a jing ka nya khamat jong play ya ka ege bangi hikay ka motif ke jingi ya bangi hikay ka jing thumu jingi ke do no jingi habangi kran ke tin ke jong play ka jing IT kejungi ya kaban sahabat ba mafiru ki ba yo sngo ba pida snap ya kana ka donot ka shisha pida sngo ba pi yo sngo pida sngo buram ka ktin ka jomplay bat ba pida yo jimin toy na ka ba hikai na khwa na fidan ki priyo ki ba ngayo I ki ba satar ngan bo na ka ktin ki ba do yap ki ba satar ki ba pi shong back what la da fi o tiaro filajin ya sang back what la da pi knyom malaga sni ngayo idan ni priyo ki ba nga siya yo snawat da mangaro ngayo snaw na kiway baki ong ni pingalang niya ngala tait tang ba lekom no mo nga haplay jingisek wali pinlong kum tahi ke jingisek wali lekom tahi ke jingisek siya nga nang ifi laray ka school ka pamlong yaki khon pipen kan ria next year ban lek pinlut wat deki hajar deki lak deki tolak ban bo ki institution na nigi jakapuli ki babiang namar bakakta ya ke future jengki hagado walik lat kani ka bahikai ktin blay bet ka snap ktin ke jong blay walik chim stingi ka wala de fio namar ka day ka ba affect ya ke jing im jong fi ka ba malagasni bat ka baktaru ya ke jinglong jing im jong fi hadu ba pinda yang khmat jong blay hago wisni ngakhwa ba pinda shim kia hadu kata ba pinda perkhat bah banum si lek lumar banum si perkhat ngan ong kuble wal lek ke school ka ba nong hikai u pass tang class 12 but hikai ye u khna school u bala lek BA la ne u bala BSc namala da u nong hikai u khamduna bani u nong snga kadai ke school ka ba bakla lada filet hak jingikai kaba unong shashkor u khamsan bani unong hikai kata kade ke babakla na kata ka daw nga kwangan ong ifi kade ke challenge ni ginong hikai bible kade ke challenge ni bangi day ban grow bangi day ban yo kata ka jing shine o try bangi day ka ban ngam jilio ka tin ke chong play bangi day ka ban penret ila day malang siban wat e ka jing pen sle bani ka jing ai e ka ban o try namam day tan ba bangi long pastor day tan ba bala thong ngi de ka balang la ni de jing shakri bangi la day ki nong kran ba barok ji snap ngi e kam day ta ni hap ban kio ken mau ki nong hikai ki day ban long ahead kide ban long shakhman kide ban tam ye ki nong wan jing seng namala da ka jing sno tho jonki kam tam pinyo I baro ki bo wan jing seng kin knyum gala ye pi ki be hikai na ka ta daw ka kran pi menta ka singing in ye let shigni ki jing hikai shigni ki south li ki jing seng nga kwa akini ke por bang habang kren nang ni ngam kwa ba fin yo tia ngam kwa bangan kren ba fin chong ta shi snap kai la de bi snap kai kam don jingmat hare nga kwa ba fin snap ba na ma kini ke bang hikai ke dei ke jing hikai ke jong Jesus Christ but habang hikai gini ke farshi ke jong Jesus Christ nga kwa ngan pin I fi biang se sin tong ini pule biang na ke Bible na ke gospel ke jong Matthias ke nang ko ba khat lai ngan puli biang fi nagad khat kaba lai ka ong ini kitin ula krena ki bon ki eru aga parshi uda ong hakmi unong bet ula let no ban bet ngala dep kren ni kita ka bening ko kabang kwa ini sedang mendaga singi kedai nagad khat besa uang kumni haba udang bet ti kendiat kila hab harut nanti bat ki simbeneng kila wan bat kila bam no yiki kata kadai ka bangan ai kerteng mendaga singi ka jingi seng ka beningkong kadai ka jingi seng ka bau sembai uhab harut nanti kata kadai ka jingi seng ka beningkong nginom ya ai kerteng balang ni kani ngakwangan ai kerteng daga jingi seng jong sembai ubahab harut nanti
Kata kada kektian ke basyai ke bau Jisu Quran ni. Dan kum kini ke jingiseng. Dan kum kini kiru kom le jingiseng. Ki chat jingiseng ki bakum kini ke beningkong ki buon ba. But nga khwa men ke sling an ong ifi. Kini ke jingiseng ke beningkong an repeat bang sisien. Kada ke jingiseng ke ba usumbai uhab harut nanti. U Jisu abu Quran ni kini wong haba u nongbet u bet ye sumbai ki hab no khndiat arul nanti bar ki simren ki wan ki bam no iki fi gani ka kabanga kwa ngan pule fi kum no Jisu pen shai gani tangi ni pule no Matias kal nang ko khat lai ngini pule na ka khat ka khat pra u ang ngini kite namar ka ta to pin sngau ya ka parshi jong no bet u batai hi Jisu ngano batai mga tang mangangan pen shai khambania namar balai u Jisu abu Quran ga parshi nga khwa ngan ong fi don kam bandan ga jing shai ka bano mun sim jo blai wa gum ne khat ba khat khandai haba unu ru u yo sngau ye ga ktien ka hima kamot ye ga ktien jong blai ga ba wan no blai but sngau tho ye ka nginum ya stat wala ya stat ye ka wala ya stat ye ka kani ka jaka kani ka jingiseng ka baningkong kada ke bo sumbai ha ba rolanti ka ba nga khwa na fi Jisu ang ki dai kita ki priu ki ba yo snow ye ka ktien ka jong play but ki bam snow to ye ka ngan bo ne ki nong wan jingiseng ki bam snow to ye net vila shai kita kamat ka jingiseng ka ba ki priu ki le kim so to ka banang ka khandau let jingiseng tang bam snow to ka e nga khwang an ong fi don de ki pel hajar ki brio larangan krana pertaiba ko we don de ki million ki brio ki ba let jingi seng ki ba don ang ni ki jingi seng ko banin ko ki ba let jingi seng ki bam sngaw tho ka eru ki bam tip ye ga beneng ge khandawro bam tip satya ye ga bible ki ban wat ye ga genesis ki wat se ga new testament ge betmai don ge bapin pa wat me lay ye ki tu ki minor prophet kumi ki jong nahum kumi obadiah kumi habakuk ngani tu fi ki nom lap artat namar kin kladur namar ki dei ki ba let jingi sang tang ba ki bam tip ge beneng ge khandawro bon ki ba let ge index ban wat chenodan umalaki ngala julet ya kijing seng ga bang kren bay doni bay kong nda bang kren ji pang malaki irkie kinsan bat nda ba irkie baro ki irkie lang shedien bat nda irkie shedien kimitip bala irkie nda la dep i ong ni tu pastor kren glumar umalaki ayuta bat baro ki irkie klaya i namarba kimla ban mudur bay tay kong imjitip yo malaki bo don aga bible but they let saying iwat baro shimen ilap don malaki ilale ran but kata kene ke jasi shah ke jing seng bang let mga but nga ong ifi ke ne por na mar bang ye kendo sibon ke brio nga let jing seng kleng kidan ke bom te u e malaki but nga khwa an ong ifi ke dei ke jing seng ke ne ke bang hikai ifi ke dei ke banin ko kanina jing seng ke dei ke ba ke brio ke bawan jing seng ke dei ke bam bay ke bam sing to ka benang khandauru ke bam tip ru bat nga khwang an ong pia ke por da bat bai ke ne bang kren na ba ngayo i ke ne jing bam sing to ke dei ka ba ma do kata wali sing ngan kren bang si ka jing bam sing to ka wan na bam la ban pen sing to ru ngan kitab yang i ke jing kai bible teng fide jing seng nda habau nongi kai umla ban pensingo to te kom no pensingo to fi like knan chi jing seng fi ai ge jing ai go fi don le le ge ba ai ko wen shi po ai si ge jing ai bro balai ndai bi shi le ai shi jing seng man shi siu tu lop ngi le na ma ngi yo jing basa but haba pi le man yo jing basa pi kwa bo tu nong basa fi un pensingo to ring khwang nong fi kadao ba ki prikim so tho nganam kan no e ning kong ye ki nong le ji sang in se pe ji ben shadien re ka ba ning kong e ka dei ba unong hikai ru u ba hikai ye la diru khlem so tho ba u hikai ki prio kinang klumar la da hikai ye ka subject ka ba ye la diru pi khlem so tho kum no tharai ki prio kin so tho
Nak ta daw nga kwa ngan ong fi nga sakren ni to ktien mentan nga ong da perkhat ba pila jingiseng. Dan gibriu gi bangayo sngaw kren ni ktien ga jong play. Quote yekit hot Bible ba di lennaw. Teng ki kren ni ki banga sngaw tiang ru namar ba ki khem na sngaw tho bat gibriu gi snap ki pidiang la ka pidiang bat ka jingbam sngaw tho ka wanra ka jing ka ba kraw. Bat nga kwa ngan ong fi tongin sim khiai gani. Bang in the puli bahai ga Bible in the meditate bahang in the wat jing shai now min sim ba khod jam blay na maday mo o pin shai gi bang in snow to bang in interpret klumar ga ktien ga jam blay pimyo imin ta gi ni sni ga khado bagi priyo gi be sinang shrom ya mare sinang shitaya pet keleng badan ki priyo ki ba mau ki ba pendi de ko pniang nang ta ki ba pensle de ko pniang nang ta ki ba ong bam dan kam shu bania simreshon banumya ma ki ba ong bam dan kam shu bani shimi ki taki epic bat nang ta de ki ba tiang penting to adhar nang ta ki ba le klumar pet lot ki kam ke jam na mar ki yo slow ting ke jam play bo jisu la janwan nang ta de mentau 666 lo sinchar ni dan mentau ta jing bitar ke jam play bat nang ta de ke jingrok no kan jano kata tarik nang ta ki bu tarik ye ta ke jingwan jong jisu nang ta klem su tho klem su thau tin ke jam play nang ta ka prthei bro ko wei nang ta chu hikai ye ka jiktin ke jam play bat ki dan ki briu ki ba le ye ka ta ke jing seng nang ta ki ko ngo ba ta la klumar bat nga kwa nang fi hagini ki singa yo snow ki report ba dan ki briu ki ba le hikai tin ke jam play kumta bat nang ta de la shakem nang ta de la kem la kliu pulet iki balai pi ale combination bisa ki mitho ba ki alam se pulet cha bar ki on ka jaka sa jungi ke de tei ba to pulet ru plet se beneng man ta de ki on sete se beneng de ke jaka sa jungi wan pulis ru klumar nga ko nga no pi wala pen klumar pulet ru na marun klumar na makan klumar ko percaya ba klumar ki no mikai nga ko nga no fi ke ni ko porto nginum sim klumar na marka jingi kai ke ktien ke joblay nga sim kiai ke ni ko mga ong fi ban hikai ke ktien ke joblay ke de ke jing ai joblay ban krenni ke ktien ke joblay ke de ke jing bu bet ke joblay but pi ke ba wan ban snap ke ktien ke joblay fi de ben de snot ho ba yo fi hab ha ke ni ke jing seng ke benin ko but ke ta ke de ke jing seng ke bo simbai hab rulunti ke de ke jing seng ke ba ki nong wan kem snel tro unong ikairu ude ubam snel tro yela de bar umla ban pen snel tro nakta kata o kajing pam snel tro kadega ba ma kata hagajing shakri blay ngadwai ba mentag sngi tongi ni shakri yo blay da ka bangi de tip brio ba ngi da perkhat mai ba na perkhat ba ka ega ba lahi kai bi snel tro ne na khwa ga nong fi ko wei ka ba jing shisha ka ba ngai fi ang ni kadai da pet ba nga bu kum kajing maham da pet baha ba fi snap i gajing hikai bakanum day ka ba shabar na ga ktien ka joblay don ki prigi ba pendi i ka umpnia ka ba klem don jing ong na ka bible ban pendi ka bible ka ong pen sle ka klem ong pendi ka klem ong ru ka bible ba ye ka umpniang de ban da batai ba ka dumrong ba ka kelarong kan mau ba pi pen sle pi de bin don jingai ka umpniang ka ba pi pen sle ka de ka ba pi la pen kentang ka ba pen kentang ka don bor i ka ba kan yang bet ba num la manu manuru ban pen kelai ka ta jing pen kentang ka ba ha ka kerteng ka dong blai ku pa blai khol bar blai men sim ko wat nget ye ne baro khat ke ka kambriu la ban long ka kam sim ba manru bat nga kwa ngan ong pi la da pi ya lat na ka ktien ka dong blai ngan ong fi klem sno to bat pin pai shaga jing babi ha ga wi sngi nga khwa ngan ong fi nga kren nang ni namar ba ngai kindu shibon gi brio ki ba shakri yo blay ki bam sno to bat ki pen klumar ki wei ba kinum sno to bat ka wanra ka jing klumar lut ya ka yeng sem ya ka imlang salang bat ya ka riba ka jat ben rio bat ka pen le ran ka lang ka jing thot ru wat ya ki brio ba kinum yo shu wat ya ka ban ya lap ya ka gospel na ka ta ka daw ngalamat ya ka ne don ki shnong ki ba ngamut ban net ki brio kim sha na madan ki ba pen klumar ki tieng ba yo ngir ngir pen klumar la nga kwa ka na fi tongin lang ka jing thot ya ka jing lap ya ka gospel tongin le ha ka jing seng ka bangin dan ka jaka ka bangin da snel to tongan pen i fi hang ni snga ba da fi punya nang ni snga bangan pen i
habang keren ni pang ni jing seng ben kong na shong slap fi ka jing bombs no tho kadai ga wan ra e jing ma walit siu bai tu shani gi khon jok fi de ki power jar how nong ikai u tuta u bamla ban de pen sing tho bai gi khon jok fi na ba ga ta de ga bu ple no ikai ga por wat le shong ha ga jing ikai ki bible study le ni gi jing ikai ki ba pi klems no tho ye ga e ga ba kren nga kwa nga nong fi nga ni ga por bi fi de fi de sing tho shai ye ga tien ga jong play snap ha ngan pen hi ki nong wan jing seng ma da ni fi ga jing bam sing tho ka ni ga bible ka ang ne ununu ubayo singaw ga tien jong play ga ma ubuan ha ga ni ga jing seng but singaw tho nga kwa ngan pen hi fi ga ni ga jing bam singaw tho nginong pat ya sta la da nga kut tang hang ne rom lai lai na mga dan sibon ki singi man hikai fi ga tien ga jong play fi ga ni ga jing bam singaw tho jong nginong wan jing seng nganong kren so i ginong hikai ngan kren ni ginong wan jing seng ka wai ga bangayo i mga ka dai ki ba wan ki dai ki bam dan ka jing pelet jing mat ki bam pelet jing mat ngai idan ki pri wan jing seng menta ngau ba kren mala ka singi ngau ba kren ka jing seng menta la dan kumba lesing la shakri play lai pulai snem bang nga kren lesing la dan kumba la ngam bakra la ngam bakla ngam nun penhe e palat la ngam bakla kumba arpo prasnem e ngala kren bahai ka tien ka job lai but ngala notice ngala pet baha nama ngi hapan pet kumta ngala pet baha ye ki brio ki ba wan jing seng pesta tang bakim singotho kadau umdai baki nong hikai kim la ban pen singotho namar lai pawa na jing seng dan ki singotho shi pawa dan ki bam singotho ka problem kam dai shu na jing hikai ka problem ka dai na ki tu ki nong wan ka wai ka dai ba kim pen let jingmot habang a boy ni kitien kim pen let jingmot ngada pen shai ka ba ningkong e ka ba pen wet ye ki brio menta ka dai ka mobile phone ka phone ta fi ka ba pira shi jing seng wala singa mi engan kren kum bakalo ngim tip ndre nga tip ye ni jing shisha bala na fi shong bat ka mobile phone ka ba fi on ni ka wala de fi ai silent ni ka fi yo receive shibon ki message jong ki paralog jong fi ngam kren tang ki kena sablang kren wat ki bala rang ba ro ngi snow ku mangi tap ye ga bible apa ki mobile jongi but ngimra bible show je jingi sai namar ka wit kene ka bible but ngi snow bakalong we ran ru ingi ban bra bible dan gi brio menta wat ki nong yalam ru ki bamra bible show ki balet kren sendan dai mobile la dai tablet la dai tu kinja mo ki tu ki ipad e ki tu ki jack bi ki jack but ni khwang nong fi ga ni por ngam kren ben ni ta fi la fin kren fi la fin nem no pi bo bible pa ki mobile to fi ga ta ai mu play la ni yo ga tin start du ta man grai sha ga nong fi da pet ba hai ga namar ngayo i bahaba ki wan jing sen ki brio i kumba ki pule bible renda filet pe jan jonki ki don ki be text paralo but don ki be jubab i ki kamien kam sem i ki jingi tray ha office namar ba kilong bisi adu kata ba kimban siban le jingi sen kim da dan ki jingi clear ban snap ding ki jong play and ki pen le jingmot i ga mobile phone jonki shangan ang fi ko way ru ko bapelwit e ginseng gaday bateng teng fi kran phone wala ginseng teng teng fi text brio ginseng teng teng tim off ru ye mobile but ki rio ki mobile phone jong fi hado ba disturb ye ki way ru kani gaday ka ba ngayo i gaday bangi pay ha ginseng ka ba ngim pelet jingmot but ngim dan ga jingkit kli ban ngap hai ga tin ga jong play ngam persha ba fi bo bible pa mobile jong fi en rei nga kwa ngan ong fi ni gختien kini gede conviction la ni gede ki jing pun kan do ujong play ye ki jing im chawa ye fi ngam kren na fi ra bible pa mobile jo fi ta galong ye fi hi ta ji tip lem jo fi re ngai le di ngam ngau day ban bujli ye ka bible da ka mobile chawa ngani to fi da ngale de jing sang hi ngan ra be ye gede bible ga ba he
Bible kasi mengiyo eka daga jing ai ege jong try ki missionary ki lawan chini digi spasnem hadien ge revival ge bajah wheels baru play lawan ra ege missionary shi ge rige jingi bat ke la translate maki adu mentangi pule ge translation ke baki le maki bat ni snow buram bakala par ge kitien ge jong play keleng ge rige si jantia daga ni language ki mengiyo ban pule mengi bat hadu mentangi singa buram palat ege ni jing shisha. But habang ra ikan ikan Bible ngam jus ngole ran ngan tap ika kali ngan net jing seng ngan chong ngan ra ika mdai tang naman bangalong pastor ne bangalong long hikai hende ngan numle ran men ra ika gien gibrio man teng teng ngan iman ta gibrio gile wat tang i belong convenient haga bangi persang ni ban tap ye ke Bible po i mobile jingi ba habang ilet is log ni yet na i mobile jingi but nga kwa ngan ong fi ye kata ngam ong ye no ngam kren ben kata kada ke jing kwa jong pi ke jing sngo ya hap jong pi ndrei ye la de shi kintien nga shi share ke jing sngo jonga nganum tre kumta nga ngan ra be ye Bible number nga ladangan kren ni kini nga la ben pensan ni ka nama gidan giri ki pamio watang sisla shipich ye Bible gidan ki jeka ke beki tar ye ban smuggle ye ki Bible nama bekim yo ngi yo like do it ban ni type ban ni ra re mobile kata ka shonga ki jing tip lam jong ngam pen ram and re yela ding dan ki jing snow ram bangan type ban ra i tien ki jong play re ki e bang kren ang ni dai ye ki no wan jing sen ki bam snow tho ye ki tien ki jong play ban nga kwa nga ngi fi ki ding ka ba ki shonga jing sen ki jing mut jong ki ka pet ka lang bat ka ba buat ang ta ga dai ni wan jing seng tang naman pan sipenda prokom bat mau jing long niam ba shuang wakala dei sngi bangi dei bele jing seng bat eta kadang ile jing seng tang ina riam style na ta dei snutnat ban riam ban bet ban poi jing seng ai ngo u blai ba riam bi bet blai kur khu fin rei wali le jing seng tang nam tak tak dau nga kwa ba pin le ka wei ka dau dei ba pin yo sngo ye ka tien ka chong blai na mar ka ta dei ka ba dan kam tam ka pat ka ba dan kam tam ye ka jing em chingi but nga kwa nga nong fi ka jing pam sngo tho e ka tin ka jong play ka wan na ma ka jing pam dan jing kit kli ye ka tin ka jong try ha ba pi shong ka jing se fi nga kwa aga ni ka por ba ha ba nga kren ni ni da pen le jing mo ba ka dai ni e ngam kren ben re nga pen i e ka e ka nga shong ha ka jing seng but nga yo i kum no ki pru ki le but dai na ka ta ka ta ka de ka bening kong baleng im sngo tho ji suang ne u tau ba yo sngo ka tin ka jong play but sngo tho e ka ken mau nga kren tangi ke jingbam sngo tho pitep ke jingbam sngo tho kawan ra i ni go ba ar snap ngan pule fi ne go Bible ne singan kren ni ni menta ke singi ni de khamlang serious snap ba wong ne jisu wong ne ngan pule wong uno uba yo sngo ke ktien jong blay but sngo tho i ka snap ba ar wong no ubaman wan but urong no i ka ya ka bala bet e ga do no jong uni ulong ta yo bala bet harut nanti ngan da kren ba ai ni fi hang ni long serious but if let jing is haba kamdan ke jing snow to piklem yo ai but piru piklem kwa ai ru ban yo ai but nda haba pi wai ni jing is fin lap u satan u ap kabang tangkawai ban to ye ga ktien u blai na ki banget da pet ba ka jing yo thia ka dan aru kwa ma jing seng kawai ke jing yo thia ka dai bo no kren de bom dan jing pen sle bom dan bor u bom la ban kren bat phim la sha nama kata ka e palat ngaro ngayo thia jing seng namar na kren gi brio ki bangala snap ki kren ban poisha mat pran ri ki poisha juai ki poisha donkey bat nang tade ki kutcha ribai bat dene ka daw ngam la snap kum kata ngayo thia ye kata te ngam pen rap ngan thia ba yi Andre ka wega jingyo thia ka banga lap gede ka ba khalang kan chaman siam gene ka banga yo I don gibriyo ki ba haba ki yo thia wat haba kren gibriyo ki ba don bor ki ba laban kren tin ki jonglai ka ba jing sang bro ka wai kala snap jar ka long attentive but ki de yo mat jingger khun re don kat to ka ngot ki ba yo thia ka jing yo thia ka don ru ba ka bor jingdum ka le ye ki jing em jong ki to gibriyo ki de yo thia
adu bakim la shan na magana min sim baman ka batrai ya ka ban to e ga tien ga jong play na ga jing im jong tu gibreo da pej ba yi ta dua ya la di la da filong gumta na magita ka ni rap e fi ba fin pej man ha ba fi snap e tien ga jong play ga badan bor ka badan jing pin sle snap ngan pin e fi ka jing bam sngo tho ngan bu gumta ka e bu jisu ong ni ngan bu mga kum ni ka jing bam sngo tho ka ai jaka ye ki min sim baman Kapililinti yang min sim baman na mau setan uan man persang man tu no iktin ke jong play na gibanget kin mau setan de nong tu fitip yang ni mat Yohanes no masifau ko masifau jisu da ai kerteng yu setan uang nong tu umuan ta man tu ndai ga ban penjat bali ban penia badena kita kadang khwang nang fi ni de nong tu de setan de nong tu bara buan man tu ndai tu unum tu e ga janja fi biriam style jingisak unum tu e ga mobile jong pi unum tu e ga kali jong pi ga biwan jisang ga baram unum tu iki program iki jingla ni unum tu erweb unum tu iki jingwa unum tu iki jingyale bar khat ki bangile ni unum tu iki ta un tu be tangawe un tu iki ktien ke jong play ke don bon na ke don no jong fi na mala da yo ban tu iki ktien ke jong play na ke jing im jong fi ke ta kala biak iki jing im ke jong fi bapin ya ke jing im ke ba klumar fi de de ta da khwa mata singan pin fi ne bible tangini pude ban ngana ke shiti ke jong Paul so Timothy nganam kriki nganda kren suki jai kum bakalo pipule na ngene ke tin ke jong play na sngol ngo igini ke shiti ke jong absolute Paul nganget kim dai be shijar khat dai play be lam na tarai na ma pipule ke shiti so Timothy ke benin kong na ko saud ke benin kong ru ke kren chepang ke jing snap ke tin ke jong play bat ke jing kren ke tin ke jong play pipule shiti ke ba ar Timothy kal na ko saud benin kong ru ke kren be ye ke jing kren tin ke jong play ba ke jing snap ke tin ke jong play na ka ta bro ar tali ke shiti ke benin kong ba ke shiti ke ba ar ke la na ko saud bro ar ke la na ko saud ke la na do khat benin kong bro ar ke khat benin kong pini ke tho ha ke ju ru ko tangi ni pule ke shiti ke benin kong ke jong Timothy ke la na ko saud ke khat benin kong ko ngum ni henrei min sim u ong shai mau min sim kuret u ong shai ba haki ya ki ba khatdo don ki ban hap no na ga jinge da ka ba pin sha shkor haki min sim shkor ba ga jingi kai ki so fi yu i min ta ki brio ki le jingi sen kim da ple jimot e ki tino blay and then ki pa ya yi pat ki kham snap naki internet naki jingi kai ki ba ki yo naki jingi kai ki ba wan na ka so ki ba le kum no on bible ki ba le ar sap ki bre kran lam ler ki ba thang sao ki jitip lem jo ki do nar sao ki ba adong ban shangkurem ba ki ba hukuman kin dia no na ki jing bam ki ba ble la thau ken men priang ki jing aingo ha ki ta ki ba nget ba ki ba tip ki jing shisha fimyo i ha ki ni ki ski ki dan ki jing kai ki ba khla ki dan ki jing kai ki ba bakla ki bala da film snap hai ki tin ki jong play bel kam dan so ta lu to no fi fin net ye ka ba lam ler fin net ye ka ba bakla na ka da fin lap ki dan ki pri ki ba net ye ka ba bakla da mare kalen let what prophecy kalen let what jing to pau let what ye ki ta ki jing ma ki ta ki jing ya be ki kamba kalen ngak kwa ngan ong fi ngani sngi da bat ba hai gani what let mare chineng chiro man what ye ka wai pat ngak kwa pin wat tang ba pin sngul thu shua yiktin ke jong blai ke be immat ke be dan bar ngata kreni ke ne na ngata yo i ke ne be ki brio ki kham sngul tan fin lap man ta ki brio ne gilet phat wai kim da kham sngul tan yo brio ba ong ke tin jong blai ke ong kum ta le ne ngan pin i fin ke tin jong blai ke ong kum ta kim da sngul tan ta fit lap pinap khambon ki breke ni be igini ki breke ban ong hakmi umni ong try ong fi bedan ba ice new fi dan ba let's new fi dan ba ke jing im jo fi kin kham be e gata ye ke tin ga ba wan na ki breke bam dei na ni ga bible ba ke ta ga de ba sa tan tu igini ki sni ba kin dan ki breke be ro ba khumni ki ban nei ba ong
sim da gani ga jan dan sim da gani ga priang sim da gani barkin khame be ga ta ban ga ba philai chi brio ki bang fi ga tin ga jong play ga ong fi fin ngai nang ni ga thok gum ta nang ni ga nang ka ong gum ta kini ga tin ga jong play ga ong gum ta ba fin kala ka ba mot fin pai chu try ba ga ba ga kren gum ta kim na kham ngai ga ta na mar ya ga tin ga jong play ga shisha kham bun ga brio kim kyar ndai ya ka bam dai na ga tin ga jong play shibun kin priang ba ga ta ga ga bu jisu ang ki brio kim sno tho baru satan uan ban tu ya ga tin ga jong play ken mau haba wanra ini ga parsi wang ki sim ki wan ban rano ban pu fitip ki sim ma ga baru ki krenino ka krenega man sim baman pinapuli kitab Ecclesiastes kalau nang ka ba larang ba kala nang ba sipo ko ba arpo ka ang ini kitin ka ang kumni na pipuli nang ni nag gospel nag kitab Ecclesiastes ka what timus iya mag kamera tiya ga jongpi na mag sim jo ko sun kin rai kitab him pitip ke gini ki sim jo ko sun na khwa nga nang fi gini ki sim jo ko sun kini ki min sim ksun min sim baman badai na kita kadang ngakwa na ngi ba ngakren ni gini Pilipina singo tho ba mdai ba ngashukren shangshin ngakren na mal ngasingo tho hagi kitab Ecclesiastes kala nang ka bishipau ka khat bar pau ka ang kita ktian badai na kita kadang jisu ang ki sim ki wan ki rong no fim tip ki dan ki sim ki balang ki spirit men sim baman ki berung ki brio ba nang tade ki betono ki ktin ki jong play but wa absol pau tho ani wa hagi sni ki khat do ki dan ki brio ki ban hap la ki jinge balai na mal ki ktin ki jong play ki bishisha kamyo jaka hagi jing em jongki pule ki shtiga ba arti muthi kala nang ka sao la pi pule na khat ban ko wang nga hukum khman u blay jisu kresu bo try u ban sbishar ki ba em ki ba yap ba da ka jing mi pau jo ba ka hima jo to men yalap e ka ktin to men ya minat aba day por habam day por di to pen kan do to snang to kan to da jing sha slam baro ba ka jing hikai na ma ka por kan ja haba kin shashkor ye ka jing hikai ki ba janai hendrai haba ki don skor ba dat kin ya kan tan ala de ki nong hikai ka ba kum ki jing kwa brai jong ki hi kin pen pai no ya la ki skor jong ki na ka jing shisha ba kin pai kmat shiki puri skam kai hendrai ma me to sharai ha ke bro to shashitam to le e ka kamu nong i to khana walle mot kani ka kam nong i to khana kani ka transition ni ka bakla ne nong i to khana hangni de nong kren unong hikai ya ka tien ka jong play nakwa ba nganong fi wengi ni ka jing tho ba nong i to khana wajud tho ka program nong i to khana dan ni brebong mano be to khana mta jing sa la fi lek i to khana jing sa ka tan ko ka da ko ba pin bakla ya ka tien ka jong play kun mau haga bible hagi santali gi jing shikri hang tai gi shiti gi emphasis habo blay wa shi ga balang wa ninkong yo apostle ba arwa prophet balai wa evangelist mdai no to kana balai wa pastor he basaw wa pastor ba basan wa no hikai klembo no to kana haga tin english kong an evangelist kam ong no to kana angni ni ibiang ini kiti to kana kataro ko degi bang kwangan clear man ski ifi kibele jingsen tong ini wangi kata kiti ni to kana namar ka kiti ni to kana kana yin shja kam de pulpit kam de jingsen ka kiti ni to kana ka de sha lati sinken ko to kana lor ni ni kata kin maungi khamle to kana ha jingsen ni le ban snap ya ka kiti ni jong play ka ba im ka ba one no play ha ki priyo ba pin sle but ki ba snap ya ka jingalam jong min sim jong play ki ba kren ka ba kta ya ka jingim ki ba ka ktin ka jong play ka dan bor ya ka ban wan ra ka jingir khu ya baro ina wan jingsen kam de ka jingale ya to kana wala kli shu ki priyo mano to kana mata ha jingsen bala da filet ya to kana but ba wan ru de no to kana de na ta ka daw ha ba ya to kana tangani to ipi ba sa ka dai satang ka jingi to kana ban pin po shi yin pin shi to kana ba so ta lum ting ji to kana und da pin sle ro wa ye ka ta ka jingi to kana da ka bor jong jing dum na mar ba lai ba ni to kana ka dai ka bam ting yu so ta and you play klem pin sle yo nong to kana u play pin sle yo evangelist yo pastor yo apostle yo prophet yo nong hikai u teachers agaktin ka jong play pin sle ye kita ki office haga bible nakta daw habang nakran ni ganima da gisni ngano mi stan wala kirki namar usatan uday ba pressure ban toy tin ga jong play hangni wang nama ka porkan sa pay biginom shash ko ni jingi kai ba janai
Pilayo i menta, ibrugum snotana. Fin keren menta je pang ding fna go jong Jesus Christ. Fin keren menta je pang snam go jong Jesus. Kim tres ngap ke brio. Fin keren menta je pang jing yat den tiga pang hap ye ban yang de jinge. Ye ban shakri blai ke brio menta kim tres yo. Ni persang mani kai khambon ni ke pisa. Ni persang mani kai khambon tang ki ba per na ka ni ke jingi kai ke bajana. Ban kwang nong fi ka ong ni ki badon ki score ki badai. Kini kenton na di yeki jingkwa yeki nongi kai kat bakum ki jingkwa brai jongi ngakwa mata ki singi ba bang kren ni ki jingi kai ba pinom pen paino ik skor jong fi na ki jing hikai ki badai na ki jing shisha walit pai shi ki puriska ngakwa ba pin snap ik ktien ki jong play ka ba im mar ka ba don bor ken mau ka bible ka dai ka ktien ki jong play fi ka dai ka nongrim jong ki jing shisha baro wat piang ino inuro la da kalong shabar na ktien ka jong play da pet bahaya ga rukom interpret ye ga ktien ka jong play la ni ka ka pen kala ka pen be patai kum interpret mga mentai gini ba hikai jisu da pet baha ka dene ya na mga yo i gini sngi ka wrong interpretation la ni ka misinterpretation kala jur palat ha ka pertai senan berakwe ha ka bangi tan ni ka ktien ka jong play tang si ki jingkwa jong ki jing seng jingi kwa ka nong fi ngan hikai bet ye ka badut ka badai sim ka balang pure ka ngap ka balang pure ka dut ka balang pure ka ta ka de ka tien ka jong play ban nga kwa ka nong fi setan utiang palat hebreu ki badan ka tien ka jong play na ta ka daw unyele bantu na ta ka daw jiso bukran ni parji ka jong wala mot mangin siya puli kum tola dep baba ya ka ni ngala ndet ya ka ni ngala ndet em kum tam dai nga kwa ka nong fi tang ni ka baning kong la ngan kren kani ga way mga kren ta si bi yo snaw kat ni ga yar fitim na ngan pani fi kan dia haba fi don na kani ga jing sen ga banin ko ka ba sumbai wa haba rulanti ha ga ba pim ka don ga jing snaw to but haba fi lap miet ha ki ek jing sen but haba ka klalang tang ga jing long niam ga jing na niam fin lap ka ktien ga jong blay nda haba kam yo jakau setan tu no na ki bangai but ndai na ga daw fin sa yo i ne go jing shisha ka ba mi nang ta dai bangi buon ki krista na ga ri ga jingi rai khambon ni ga reu protei ka fet ru kan kham ya ai de ki ba le jing san ki kam bam sa bam phong ru ki ha ya ki ba le jing san but ki buon ki bangi kan do ngi le ka jingi ka daw ki jingi kran prasharu ka dai hangi hi ki ba le jing san tiang ru dai mangi hi ba le jing san kani ga coronavirus kani ga covid-19 menta ka ba ja menta ka pertai ka ba kijing mo tamru dai hi mangi na man palai ngimdan nong rem na ngimdan ga ktien ga jong play na ka ta daw ga kwanga dang fi ai kani ga ba hi kam da ski ka dai ga ba kwanga da ong fi da pala jing mo ba yo fi shong ga jing sang ga ba ning kong ga ta ga dai ga ba ngam sng ta na ka ba kwa fi ga ni ga por ba ngi dai ban pani ya ka ni jing shisha ma da gisngi hato pi tiang pa lat ya ni jing pang man hato pi la tiang ado ba pim no chu tang ban le ka ai ru ban bi do tia do dem ban pi klu mar pi tip ka ni jing pom su to ka to no ba sa bon ki brin ki kan do jing e fi tip ki le yu ki le chi ki pandit ki le chi ki nong knya ki le chi ki nong krem ki le chi ki nong pe ki pe ki jan ki le chi ki nong le bertong ki pe nga kwang nong fi ni shulong kristan ba ni ka jing mi nang ne na mar ba ngi klem ka tin chong play ka klem yo jaka fin lap ni pa isha ka kum ka ta ka jing long ni ka ba mi nang ta ka dai ni tlat ka jing long man sem but ka wai ka ba so si e ka dai ni klem long jing shai shi ki wai nai ong long jing khu ni klem long jing shai ktien jing ka ba ngi kran ni ki brio ktien sneo tin sme ka ba ngi kran lor ni kran per shai ki brio i teng teng jing sang i kum bala biang lot ndai da pet pet ka ktien ka ba mi nang i kran ktien ka ba per sha nga da kerpa de fi me da kisngi ai ba ka ni ka ba ngi ka fi
Bapinum hab agini ginseng gabanin ko. Malang kren adugat ni. Namang nga duway brio malagsi. Namang nga yaslap brio malagsi. Hagini gi lockdown nilay ki bafuan ki lang bro shisngi. Man ngayon iga problem ga bami gaday hapdeng jong gibala ginseng. Ki problem ki jingi pat ya pra yingsem. Ki jing klumar yingsem. Ki jingi pat chi yingsem. Ki jing bomis tu jing mo yingsem. Bar khat gani mi namar bangi klem dan ni kitien ki jong play hagi jingem. But ni hab agini ginseng gabanin ko. Nakatakatawan penkut no ini ginkren. Mengin si pet gejing sen ke baar la shai. Fio iya dokan ni gerong. Nda pi hikai ya gaktian ke job lai. Nak ta kadang nget pio jingker ku. Banga kwa men ta singi. Matongin sha ba saitan untuk no e gaktian ke job lai. Na gejing em ke jingi. Habangi syakri yu turai. Ai play unker ku fi ni gaktian. Ngan pen kut igni. Da ka banga rung shi gejing duai. Ban be igno no men sim baman na gejing em jofi. Makanum laban tu ikaktian ke job lai. Nakajing im jangfi. Tangin ni tuai. Kutrai haba nga tuai nang niya play. Nga kerpat iya ka bamen play iya ka jing shai. Habaro ko pa kini ki bayo sngaw iya ka jing hikai. Bakin nang iya ka ban pet baha. Nakanu ka jaka ki yo sngaw tin ka job lai. Bakin nang iya ka ban pet baha. Try la ka jang ka jing im. Hakanu guru kom ken try ki yo sngaw iya ka jing hikai. Babikin nang ko try ya kaban sngaw to hangnongi bakla hangnongi day but ban bread ya kata ka bakla da ka bangin pet baha bangin duk tip ya kitin ke jong play bakan da rung shingi bangin da sngaw to na matry nga yo ibo setan yele ban tu no ki sim jong ka min sim baman kin wan ban shim no yo simbat na malada ngim dan ni kitin ke jong play ke jinglong kristan jingi ke dai ke bele no ai ke jinglong men sim jingi ke dai ke bom men to ai but a blay be it nga tuwa ya ke ni ke por ma men pen long ko pa ya ke jing shekri blay jongi baro banginum ha bangini ke jing seng ke bening ko trying a bet ya ke men sim baman jong ke jing tu no ya ke kitin ke jong e na ki brio ha ke ni ke sngi ai ke ni ke bang kren ke try ke na rung chi ke yeng ke sam kan na rung chi ke jing im jong ni ke be yo snow bat kan na long ke jing ke khui ke po bon try nga dang ngat play bagini ki jingi kai ki bangi kai ki long ke jing toy ke kraw ki ha ke kerteng ke jong chis mutuai amen but amen but amen to play un ke khui fi kwa fin ya snap but shai singan beteng biang but nginong betai ben snap ik tin ke jong play na makalong ke jing toy fi ko play sipon play un ke khui fi